ka ketien jong blai mata kasi kalong na ka kitab jong u Isaiah kalong ka ba saupu ka khot ka ba lai pawe ka ketien jong blai ka ba ong kum ni Henry kita ki ba upkami yau trai kin penthamai bor kin her shejong da kit habanyang kum ki pukni kin mare bat kin om sngothai kin yaj bat kin om sngolwaj ya kanika kitab u Isaiah la tho shaki pai nong Israel hakapor ba kidon hakataka jingsha ring merau bat ka jingdu jingkermen kanikal nong saupho kalong ka khupor jong ka jing pentengan ka jing pentikana bat ka jingkermen ka penkan mau ya kibriu ublei ya ka bor bat ka jingla bom jukut jong u ban pen phai biang yaki wat hagi por ki bat dom tam jong ka jing im jong ki kanika da khot ka penkan mau kerpang ya ka jingkular jong ka bor batamai na kabenta jong gitu ki basyanya hautrai da kabapten kam ya ka jing ya nujor bat upukni uba latip kum kabenta ka bor ka jingla jong u ban kiu shajrong halor ka perthai u Isaiah upun pau ya ka bor bat ka jing laitloj kabawan na ka jing ngej hauplay mentangin pai khindet e ka nika ka dekhot ka don jing de bar ka ne ka juk kabangi imenta kani ka juk kabangi imenta ka juk jong ka spa ka juk jong ka jing mare bon sin ka pentlot yangi om tang haga met Henry haga mensim kalong ka ka ba jujia ha ka jing jong baro kibru bon kisgo bon naki kisgo bakila sha bankhia haga jing lagalong haga jingkhia jong ka ta jingi khle kumuk pa jong kayeng lene kum ukmi kum ka kemi jong kayeng kala bande ka jing pher jingmut hapdeng jong ulok bat kalok lene hapdeng sieng chise ki jing hakaliang ka pisa ka tengka hakaliang jong ka yo ka kot ka jing hakaliang jong ka jing kot ka jing khia bat kiwe pat ka jing ki ba ngimla shuban nyo kartang yaki kani ka khot ka kran be sha ki to ki ba sngo ba kila sngo thai bat ki don kam ya ka jing pentamai shibon ba ki perlok jonga ki ba ong ba ila sngo thai ila ka jong ka jing jing teng teng habab hipet ka jing jing ki kalong kumba kalong ka jing ka ba janai ila ban ong dab hipet ka jing jing ki ba kier khi ba ki kemen pila ban ong ba ka jing jing ki kalong ka ba janai Henry deep down hapok jong ka bensim hapok jong ka jimut ka jim perkhat jong ki kadon ka ka kata ka ba bat yaki bat kisngo ba sngo thai kisngo kumba ka jing jong ki kadon hapeng jong kata ka jing ka ba khrau teng teng ki isi ela ka jong ka jing kumta ban up ya utrai kadon kam ya ka jingej ka jing yaisha bat ka jing ai tilut kalong ka jing pengkan mau ba ka por jong play kalong kabajanai wat haba ki jinglong jongi i kumba kilong kiba ni kiba slam banwan ya ka jinjubab teng habang i dwai sho play ni yo i ba kita ka jinjubab ki slam banwan ha ka jinjing bat kani ka penlong yangi bangin do jingkarman kani ka dekhot ka kular ba gitu kiba shani hoble kin yo ya ka bor ban yasha kam de shapang jong kata ka jingkiar na kata ka jing haba ngi dua sha ble om shem lamot ba ble un wengno lane un penken ria no ya ka jing na ka jing jongi Henry ba un ayangi ya kata ka bor ban yele persha bat ban job ya kata ka jing ha ka jing jongi ngan ai pi kum ganuksa ha ka por slap hakapor ba phira ya ka shatri kam shemut ba katu ka shatri kan penja ya uslap Henry M kan shu yada ya phi na uslap kum joro kan ka ktin joble ka jinduwai shoble kanom la ban penja ya ka jing ya ka jing pang ya ka jing shitam bakin wan ha ka jing bujong Henry bakin shu yada yangi na kita ka jing na ka jing ma khanang ba ka jing em jongi kan long ka jing em ka bas kem kum upukni uba her halor jongki eryo ublei uai bor yangi bagan kiu halor jong kita ke jing jong ke jing kani ka bor ka
penla yangi ban mare da kajing yasha bat ban yajbet yajranti klem kenrandin hagaji imjangi ngan keli pi kajing keli hato nyiwat ya kabor na utrai ni nyin shanya halakan kata kajing don leni kajing la jongi kapadap da kajing tuna hakino kino ki benta jong kajing im ngidan kam man ap ya utrai na kabenta kajing pentamai bat kajing penyajong dan away uperlot jengah uba mare step lani uba long unong mare hakapor ba u practice ya kata kajing mare jong usngau ba shisha ga jim kalong ka ba kata kajing mare kata kajing practice kalong ka ba Henry lada kishu shani atang halaka jong kabor kam laban nalor kata kajing practice kajong kidon kam ya kajing ja thai kidon kam ya kajing bam kidon kam ya kajing pengkre kababiang kumjuro kata kajing jong kajing im kidon kam kambon ban ya kajing persyang jongi tangkum kibru kidon kam ya kata kajing dawa jong kajing pentamai ba kenja mensim now play shim ya kanuksa jong kalong kemi kaba marwe kaba penhe pensan ni laki jong ikon kila ban sngoba kila sya ban ben dan kila sya ban kia haga jim yoki Henry da kaba shania hauble lengba haga jinduai bat ke jing tho ki bakhoi ki shem ya kabor ban ya beteng ya ka jim ki jongki kane kamut ban ap ya utrai ban shania hau ban penbiang ya kabor bat kajing start kabadon kam nak benta kawai pakawai kajing im kajongi toble ungkur khu ya kani kajing pule bat kajing ngap jong phi ya kani ka khobor hakani ka step jong ngasngi tongin wan hakman jong ble da ka bungin duai tongin duai ble bok pa jingi ubah bani ni wan hakman jong me da ka donut ka bala thai bat ka bensim ka batrang ya kata kajing bentamai try hakata ki eryong jong kata kajing im ka jongi haba ngisngau ya kata kajing khia jong kita kajing but ting isngau kumba kita kajing ki pen ki win ya kajing im ka jongi pen kan mau yangi ba melong ka bor jongi ka jakari jongi but kajing irap jongi man lagi bor man lagi klimat jong kajing im ka jongi kum usung keni ubah hair halor jong kita kajing kentiuru yang itu hika yangi banchanya haka por jome but haga jing temu ka bajanai ka jome wat haba ngamla ban sngoto ya ka lenti ki batan shakmat jong ka ji mo jonga aiba ka bor jome kan tu haga jing tlot ka jonga da ka bapen thamai bor yangi da ka jing shlur banya kendu ya ki jing but kajing ban ya beteng bat ban ya chikmat haba ki kijat jongi ki terkhong leni kitlot pen scam yaki haba ka donut jongi ka khiwen pendap yangi da ka jingsuk ka jome but haba ngasngau kumban keno haga jim jonga karan phasiau haga mensem jonga da ka bor jome kalong ka bajanai haga jingtlot ka jonga pa ai ba ka jingim jonga kan kiu halor jong kita ke jingdu jingkarmen but kan tengshan da ka jingkarmen ka batang mamehi ubala ban ai tu ai ba ngan mare ja ke jimare kaba melabu hakmat jonga da ka jingshania bomla penki hame da ka batip ba make it yanga haman lagi senjam hakalenti jonga yakini ki iki barong dua ngi pan ngi kerpat haker teng ka baklain bor but ka bajana yo jong utrai but unong pun im jongi Jesus Christ amen.